meghalayapost.news. Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Eastern West Khasi Hills District, kum ka dak ban kynmaw ïeit ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u khlawait ka ri, u Tirot Sing Syiem, kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 189. Ha ka step jong ka 17 tarik bnai Naitung, ha ka jingïalam jong u Bah Artist Ryntathiang kum President ka HANM Eastern West Khasi Hills District, ki la ïoh ban pynlong da ka jingïamareh marathon kaba 17 kilometer. Kata ba la ïoh ban sdang naduh ka shnong Mairang Mot Tirot bad pynkut haduh ka shnong Nongkhlaw. Bad na ka liang ka HANM ka la sam ruh ïa ki snam da ka song pisa sha ki nongjop. Ha kane kajuh hi ka sngi na ka liang ka HANM ka la leit ruh ban buh syntiew ha u mot jong u Paiem Tirot Sing Syiem kaba don ha khmat jong ka ophis treikam jong ka Nongkhlaw Syiemship bad ha u mot Sah Nam kaba don ha ka shnong Mairang. Ha katei ka jingïamareh marathon, nalor u Bah Artist Ryntathiang, la ïadon ban sakhi lang da u Bah David Nongsiej kum kongsan, u Lambok Nongrang General Secretary ka shnong Pyndeng Umïong kum symbud kongsan, u Samla Sumar Lyngdoh Vice President ka HANM Ri Bhoi, u Sordar ka shnong Nongkhlaw u Bah Kitbok Wahlang, u Sordar shnong Nongktieh u Bah Trat Pyrtuh lem bad ki dkhot jong ka HANM Eastern West Khasi Hills District bad ki nongïashim bynta bapher bapher bad kiwei kiwei. Te mynta ka jingdap 189 snem lyngkhuh ka jong u, na ka liang jong ngi ki samla, khamtam ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, khamtam ïa ka Eastern West hi baroh kawei, khamtam ïa ka shnong Nongkhlaw hi baroh kawei. Na ka liang nga kum u president jong ka HANM Eastern West Khasi Hills District, nga ïai kyntu ïa ka district baroh kawei, khamtam ïa ka shnong Nongkhlaw, ba kan dang ïai pynjanai shuh shuh ïa kane ka sngi khuh, sngi lyngkhuh, sngi ïap jong u khlawait jong ka jaitbynriew. Khnang ba ka pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi ba haduh ba ki pateng ban wan ba ki dei ban pynim pynsah ïa kane ka sngi kyrpang jong une u khlawait jong ka jaitbynriew. Dei lyngba jong u ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ki dohlieh ha ki por mynshuwa ba u la ïakhun ban pynïoh laitluid ïa ngi ki Khasi. Te dei halor kane ka bynta nga kyntu ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep, ngi donkam ban bud dien, ban bud ïa ki dienjat jong une u khlawait, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Namar balei nga ïohi ba ha kine ki juk ba mynta ba bun kita ki briew ba kwah ban pynduh noh ïa kita ki jingbud dienjat ki longshuwa mynshuwa. Hynrei wat klet, nga ong ba sngewbha da ïa pyrkhat bad bud ïa ki dienjat jong u khnang ba ka pateng jong ngi kan long kaba suk kumba ma u la ïakhun ban pynsuk ïa ngi naduh ki por mynshuwa. meghalayapost.news.